Jingim nangne shakhmat. Khublei shibun eh ko Trai na ka bor. Yn kynta ha kane ka step. Ai phi ha me. Ha ka kyrteng jong u Jisu ngi duwai. Amen. Nga ai khublei step ïa phi baroh kiba wan ha kane ka step, bad kiba don ha ka kyrteng jong u Jisu. Ngin bteng biang ïa kane ka jingkren. Baroh shi ïoh nga la ïoh ban kren, ngan continue biang, ngan bteng biang ïa kane kajuh ka lynnong. Ha kane ka step shithi kaba ar Petros, lynnong ba 2, dkhot ba 17. Ka shithi kaba ar u Petros, lynnong kaba 2, dkhot kaba 17. Kine ki long ki pukri ba khlem um. Ki lyoh ïa kiba la beh da ka eriong, ha kaba la ri noh ïa ka jingïong jong ka jingdum na bynta jong ki. Kine ki long ki pukri ba khlem um. Ki la ban kylli, kaei kata, pastor? Kaei kata, pastor, kita ki pukri ba khlem um? Dei. Kaei kita? Ki balang. Mynta bun ki balang ba khlem um. So, jin lada don um lah ban khang. Namar bym don um, khang kylla noh, lockdown. So, ne, kane kata. Kane ba phi pang, wut sha Nazareth, wut sha Nicodemus, wut sha ki doktor, ki kabiret. Te, haba ym don um. Kine to. Kine ki long ki pukri ba khlem um, ka balang kaba khlem um. Ki pulpit te kiba tip top. Te. U briew te bun ha i mane. Hynrei ym don U Mynsiem Bakhuid. Dei mynta. Ba phi kren ïa ka jingshisha kane ka sngi. Te kumta kane ka ktien. Ka ong kumno, ki lyoh kiba beh da ka eriong, ka la beh ïa kata ki balang, ha kita ki pukri kiba khlem um, ka wan pyntieng. Ka ong kumno, ha kiba la ri noh ïa ka jingïong jong ka, ka jingdum na bynta jong ki. Te kine ki pukri kiba khlem um, tang ka jinghuri hura. Ym don jingkyrkhu, ym don ka bor, ym don jingpynsleh. Bad dei na ka daw, hangne la thoh, kine ki long ki pukri ba khlem um. Shong seng shi kynta ruh la shu thiah. Shong seng tang shiteng kynta ruh la shu thiah. Hynrei ka Baibl ka ong, ka shithi kaba ar sha ki nong Korinth, lynnong ba 3, dkhot 17 ka ong, haba don U Mynsiem U Trai, hangta ka don ka jinglaitluid. Phi shong seng 10 kynta shi sngi ruh, phin ym thait, phim sngewlawai. Ka shu kmen beit. Ngim ïa sngi, ngim ïa sngi ne im ha ki sngi tang kita ki pukri kiba khlem um. Sha Jaintia, sha West, sha Bhoi, ha East. Kalai mynta don tang pukri khlem um. La kut kato, ym ïoh shuh. Phin ym ïoh shuh. Ngin ym ïoh shuh. Shu kut tang ha kita ki pukri kiba khlem um. So then, nga sa ïathuh ïa kane ka khubor, phi lah ban khie ïa nga. Te don iwei i kong i sngi balang la ban rai wan. I bai i khun samla jong i 18 snem, im lah ïaid. Te pynshong shuti. Tang balei, ïa ong nga ïa ta. Te kan nga nang duwai nga ong pynïaid nambar hynñiew kdor. Balei nambar hynñiew kdor? Ïa ong kai pastor ïa ong. Ong nambar hynñiew kdor. Kim sngewthuh beit, ba phi kren ong symbol sngewthuh. Te nga ong nambar hynñiew kdor ne daw kdor da khun ïa phi. Marñiaw ka mut ba pynskhem. Ba U Blei u kwah ïa ka khynnah ban pynjanai, ban pynskhem shuh shuh. Marñiaw kdor. Te ong ka kmie, pastor, to marñiaw kdor. Tang ap nda ïa khia ni khun nga sbatai. Ka dei ne ïa khia, te la ïai, ïa to ïai na to. Ka da ïai, ka da mareh, ka phyllaw. Ka da biang to ka na. Kaei jubab ne ka long ba ni namar ñiew, mynne u kdor, mynta la beit, te ma la ïa khia ni khun. Te la beit, nai batai jubab mynta kata. Dang ne ka proof ka pisa. Phi ba phi sngewthuh ïa kiei kiei ba ka jam se. Te kukri ba ka buh ka dei ni si. Ba hadien pat ïong ïa stong ïa phi. Nga mih tu kyrteng nga hano te ka shnong jong ngi te ka. Wan wei noh ïa la. Ha ka balang jong ki. Wan ha ka balang jong ki ngan to. Ka dei ka balang Presbyterian, nga mih tu kyrteng hano te ka balang. Ka da wan to noh ïa la jong ki ha ka balang jong ki. U la ïeng ha pulpit, u ong kumne. To ngi long lang baroh, pisa jam baroh kwet mo. Kum ta ki promet shisha. Ong ïa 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 ïa. Mynta mo wei ro poi mane sngap dong lang su peit ba phi. Tang lai ngut eh ki ong ïa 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 tang lai sa ngut eh. Baroh shi balang khlem ong. Ta ong biang sa ngut eh la. Sa kawei pat ong ïa phi. Sa kawei ong ïa phi. Pyrta jam lang baroh khoit. Te ong tang ong ïa la ong kumne. Good morning, star. Baroh shi mane ong. Good morning, star. Hangta u nongïalap ong pleng. Phi na mane asap. Ïa u briew phi buh ha khmat. Ïa U Blei phi buh shadien. Mynta phi ong ïa roi ïa trai mane mynta ong. Ha? Shadien da ong phi. Hai mane jong phi. Ïa roi ïa trai hai mane jong phi don mynta. Ngam tharai. Ïa roi ïa trai hai mane jong phi. Ïa roi ïa trai. Amen. Hallelujah. Hai mane jong phi. Ka dang ni shah ni. Hok te la sih. Dem ne. Ngam tharai ha kane ka ri jong ngi ba long shu kynai lut, ym don. Ïoh. Nga ong ïa U Blei. Kiba don u mynsiem da don ïa jinglaitluid. Sa u tong nongïalam ong ïa roi uta ym don ba ong. Shlei ka mynsiem te. Nong good morning star. Baroh shi mane ki ong good morning. Ka jingmut ka long ba ngi pat ïoh jingpynim. Ka mut Khristan shu don ka niam. Dang lehraiñ nong ïaroh ïa U Trai. Balei ong hai mane ong good morning? Nong ïaroh ïa U Trai mo? Kaei jingmut? Ïa ne phi ki paidbah. Phi paidbah teng teng isynei phi nga. Nga isynei phi. Nongpra nga kynduh nong nga da nga isynei namar ba ym don ba bsa ïa ka jingshisha. Ktien jong nga. Kren ïa kaei, kren ïa ka doh, kren ïa ka doh suda mynta. Tang ïa ka doh suda. Shaphang ka bor ym kren shuh mynta. Ngi shu ïa long para ban ngi shu long ngi shu seng shu kam mynta. Te shisien phi ïoh ngi nongïalam matlah, phi ruh matlah lang. Kynmaw ïa kawei. Te phi ïoh ïa nongïalam kiba dap sha ka ktien U Blei. Phi ïa tang ka jingjynjar ka tang ka pam. Shaphang ka mih ka maw, shaphang cancer, TB, mynta ka kren TB. Ynda la pang te ïa wan te barwa. Long da, ka ju kren ni kane. 2013, 14. Ïa ki bun ki briew sngi ynda ïa pang ka maw ïa U Blei. Hynrei ban kylla mut kim ju treh. Ban phai sha U Blei kim treh. Mynne nga ïakren bad i lok. Ong ki scientist kumne. Un wan u jumai. Lashai. Te ki briew baroh la pynkhreh ïa wan jumai. Pynkhreh ba wan. Hynrei lada nongïalam ong u Jisu la jan wan. Ym don ïa. Mynta u scientist u wan jumai lashai. Mynta baroh shnong ïa pynkhreh. Hynrei u nongïalam ong, kylla u Jisu la jan wan, ym pat thiaw. Pat kim ei pat jong ba phi pat ba stad mynta. Ba bun ki briew mynta kham sniew ban na ka por jong Noah. Na ka por Noah ki pat sniew than ki briew. Hynrei mynta kham sniew, ong ka Baibl. Ban ïa kaba nyngkong kham sniew mynta. Te dei daw mynta ngi don ha kita ki pukri khlem. Ngim ïoh bor. Ngim sngewthuh. Balei la thoh hangne? Kiba ri noh ïa ka jingïong jong ka, ki ri kiei kiei ki bym long. Shu hikai beit ka bym dei suda. Ba u para bangeit shu sngap beit. Katba ong ki nongïalam. Te dei na daw u Jisu, dom u Jisu ïa kine ki nongïalam niam, ïa kine ki rangbah, ki lyngdoh, ki lyngbasan. U dom ïa ki, ong kumne, ong. Mathaios 15 lynnong, dkhot 14. To ïehnoh ïa ki. Ki long ki nongïalam ba matlah. Ïa ki ba matlah, te lada u matlah, u ïalam u matlah, kin hap baroh arngut ha ka thliew. Ym dei ba matlah ba i ban ïaid ban i ki khmat. Hynrei ka jingmatlah kaba kynja mynsiem. Shisien la ïoh ïa ki nongïalam ba matlah, matlah lut. Khamtam ïa kane ka ri jong ngi ba sngew niam palat. Ka jingsngewbalang jong ba palat. Jur bha kane ka ri jong ngi. Nga ïa kane la kren ha 2014% kan dur sha ka ri. Ba nga ong kumne, mynsiem U Blei, phi ngeit ne phim ngeit. Ba 2020 shaneng ka pyrthei te la kut. Ki don ki ong ngim ngeit pastor, phim ngeit ka shong. Ynda la wan khang ka lang ka dei ka sngewbha jong nga. Mynta te ngi don tang shi shikon mynta. Kaba jingpyneng ka sa sdang shi shikon. Ba Jisu un sa wan sha tang ngi ka la jong. Tang kita ba don ka shap. So tang kiba don kata ka shap. Ym dei ba don kyrteng hapoh balang jong phi. Ki don kyrteng ha balang ka tum te ngi to. Tang kiba don kyrteng te sha rong doh. Ba kine kiba sha rong doh ki ngat ka jingkordit. Mynta ngi hap ïa kaba, mynta ngi pynwan ïa ka jingkordit, mynta ngi ïa ka jingjynjar. Ka jingjynjar mynta ngi don ha ka lyer, ha ka wir jong ka jingjynjar. Ngi don ruh ha ki pukri kiba khlem um. Te lada phi wad ïa ka pukri, tang tang pukri shuh. Ba don um, nang shuh. Ïa khang. Ïa khang. Balang Blei ïa khang, Kristen ïa khang, Katolik ïa khang. To ïa khang. Mynta ngi shakri U Blei kat ki jingmatlah. Mynta ngi shakri U Blei matlah mynta. Ong Jisu, peit, mynta shakri ïa ka. Ong Jisu. Ani sini dep, wala kren, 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 ïa ba dep. Ba ki Khristan ha ka pyrthei baroh kawei, ha kane ka ri jong ngi, ki shakri U Blei ryngkat ki jingmatlah. Ym dei ba matlah ba ngi mih, hynrei ki jingmatlah kiba kynja. Namar ba ngi shakri ha kita ki pukri kiba khlem um. Khlem ka bor. Khlem ka jingpynsleh. Mynta ngi donkam ïa ka jingshakri kaba kren beit da U Blei ka jingshakri. Ym dei o ong ka komiti, ong ka balang, balang, balang. Kumba ba ka spah ïa balang. Mynta ngi donkam ban ka jingshakri Blei jong ngi kaba kren beit da U Blei thai. Kumta u ong Blei kumne ha kane ka jingïaseng. Kumne U Trai u kren ha kane ka jingïaseng. Kumta hangne jingïaseng don kiba nyngkong. Kata kane ka jingïaseng. Wan sha khmat phi kyrteng kumta. Wan sha khmat Blei u kren. Kata kane ka jingïaseng. Wan lam dum sih. Te tama eh ban ïoh kumta ha kane ka sngi. Namar ba ngim pat mad shisha ïa ka jingpynsleh. Hynrei ka jingshakri balang te ngi la bun bha. Hynrei ka jingïaseng kaba pynsleh da U Mynsiem ka duna ha ka ri jong ngi. Te nga kren ïa phi ma phi wan hangne hapoh Burma, ma phi wan ha kane ka Jesus Save and Ministry. Te nga kren ïa kane namar ba ngi hap ban kren ïa ki sngi ki long ki pukri ba khlem. Phi ngeit ne phim ngeit? Ka shong. Khyndiat eh. Tang khyndiat eh. Ki ban shah jied phi. 2023, ka dei ka por ot ki angel. 2023 snem, ka dei ka por ot. Ym dei ba ot, ot kaba, ym dei ka ot ba U Blei un da sei ki briew jong u. Ba thung da U Blei. Kine ba thung, shu thung da u briew kine, ki poi shisha. Ki dap tang ki sha ktien suda. Phi pule ki kitab Esekiel kaba 34, phi pule ter kumto. Ba U Blei un sa sei ïa kita ki nongsharai. Nang shakhmat, nang shakhmat. U Blei un sei da kita ki nongsharai. Ba thung da U Blei. Ba ki kren ma ki, ki briew ki ïoh jingkyrkhu. Tangba kita ki briew kiba thung da U Blei, kim dei ong ba leit mane kaba leit ïa sngi mane sha khlaw. Kam dei to, hynrei thung U Blei ki kren dei ka jingpynim shaphang ka bor jong ka jingpyllaitluid, jingpynsleh. U pyntkoh ïa ka balang mynta ym don ïa ka. U pyntkoh. Ki mar tkoh leit hostel. Dei ne. Shu kane ïa pang. Phi pang shuwa. Leit wad sha Nazareth. Ym leit sha balang. Leit phi leit sha balang ne. Ngam tharai. Ngam tharai phi leit sha balang. Sha Nazareth phi leit. Balei, namar ym don ka um. Haba ym don mynsiem. Beloved, nga ai ïa ka khubor ïa phi, jied. Jied phi ïa ka sngi. Nga ruh ngan ai phi ïa ka. Phi nang ban jied, phi nang ban jied, phi la im, phi nang jied na kut. Nga kren 23 tarik u October, 2017. Ïa kane nga kren tynge, 23 tarik u October. Ba ki Meghalaya kin sa mad ka jingtyrkhong kaba ar, ba U Jisu u ïam na bynta ki nong Meghalaya. 23 tarik u October 2017. Te 17 tarik ba, 17 tarik u bnai December 2019. Phi ngeit ne phim ngeit, phin sa i ba ym pat ju jia ha ka balang jong phi, kan sa jia naduh 2020 snem. Kam pat ju wan mano ha balang jong phi, ba kan sa wan ha ka balang jong phi, ong U Blei. I don ba kylli kaei kata, pastor, sa peit, ynda la jia. Mynta shen nga sa kren ïa kata, nga sa kren biang mynta shen ha kane ka sngi Sunday, ha ka por 3 baje, kata u paidbah ba wan sha kane ka jingshakri. Na 2020 baroh khang tang lut ki mane jong ki briew. Baroh ki mane jong ki la khang lut. Te nga kylli ki paidbah, balei ki mane jong ki khang. Mynta ngi mane pat, mane ïa U Blei matlah. Nga ai ïa U Blei, nga khlem mane matlah ïa U Jisu. Nga dang shakri ka jingai ïa U Blei. Nga haduh mynta nga pat pyndonkam ïa ki sanitizer. Ngi pat khang haduh mynta. Balei khang, balei khang. Mynta ong U Jisu, me kylli ïa ki paidbah. Mynta lada ka hok ban ngi kren ïa shisha. Balei khang. Eh, balei u paidbah u wan tang ha baroh. Balei U Jisu don tang baroh se. Ka jingkylli ïa phi mynta ki paidbah. Mynta ka sngi Sunday nga sa kren. Ha U Jisu ïa nga. Ai ka jingmaham ïa ki paidbah. Na ka ktien jong U Blei. Amen. Blei u kren ta tynge tynge ïa nga, ong, Trai, ngam lah da Trai, kren ka bor. Me ong ko Trai, me kren beit. Kren beit, ong. Te leh kumno Trai, me kren beit, te phah ma nga. To, ong kumne. Esekiel 3 dkhot kaba 17, sngap ong kumne. Ko khun u briew, nga la pynlong ïa me u nongsharai ha ka ïing Israel. Namar kata to sngap ïa ka ktien na syntu jong nga, bad to ai ïa ki ka jingmaham na nga. Ong U Blei. Ai ka jingmaham na nga, ong U Blei. Mynta ym dei shuh khubor ba shisha pynsngewbha u briew. Nang bor shuh. Phi ngeit ba ka ong U Blei ha kane ka sngi. Kren ïa ka jingshisha. Bad mynta nga kynmaw sa ïa ba nga kren hangne. 12 u tarik u bnai December 2019. Te mynta nga la dep. Khublei shibun. Nangne shakhmat Blei ngan ai kham eh. Ong Blei ngan ai ïa u kham eh. To. Ong Blei kumne. 2024 snem. Namar u snem 2024 la kyllaiñ da ka niar thaw. Kita mut ki jingsuhsat, jingnang. Hei tang ka pang, oh, ka jingpang 2024 lei pun. Ka mynta shu ïoh ruh. Kano pynmut shuh ba wan phah duwai pang cancer. Pang cancer kynthei bad shynrang. Nga ong wei ka kong. Te sa kong nai bam than tu kwai. Ïa ki ïa. Nai bam than tu kwai. Mynta pok kumne. Em ku ksing. Tang ban bam long shuh. Leh to. Leh hi. Don u ba. Ba na di shu than. Mynta tang ban kren ban shuh. Don nuksa. Tang da ngai phi. Ba ngi shakri Blei ha kita ki pukri kiba khlem. Tyrkhong. Naduh ba wan kane ka lockdown, phi da ban kyntiew ban kyntiew. Ong u driver taxi, ong pastor, nga ju wan buh briew ne man ka taïew. Tangba ngam ju kiew shane sha hok. Ju kiew shane sha ïing duwai. Shong sa te. Ba ka dei secret, ba ka dei kiad. Wan ha kane ka lockdown, hap ban kylla mut ka pastor, wan kylla mut. Kylla mut. So kena. Ha kane ka lockdown, ka don ar jait ki briew. Kine ki briew kiba bym ju leit ïaseng bha, ki bym ju mane ïa u Trai. Kine kiba ju leit ïaseng shisha, ki sngew biang, ki ym poi shisha. Ki ym poi shisha, ki ym. Namar kaba ym tang khyndiat. Tang khyndiat eh. Kiba kong shai. Te phi ruh ba don hangne ïaseng shisha. Ka long phi ne ba. Ba kine sngi, sngi kiba tyrkhong. Nga tyrkhong sha ba pynlong. Ngi phai sha kamon, ngi phai sha kadiang. Te nga kane, kane nga speak la di ba. Nga kane ba haba wan kine ki jingjia. Bun ki briew ki la nga, ki sngewsih balei ki jia ki. Nga marwei nga kati. Nga marwei nga kati. Ki kati. Ki kmen, ki kmen ba jia ni. Ka ban kali. Ki kmen ne ba pynthei ka jia ni. Ki kmen, kmen. Sa ka ni mo ki ba. Kane, kmen, kmen. Kmen, sa ka ni ba ka ni. Bun Khristan kita da ti. Phi dei ban kmen ba jia kane pyrthei kumne. Phi dei ban kmen. Ka dang jia kane ka thok kane. Bun ki briew kumba ki balang Khristan ïa phi, bun ki balang Khristan mynta, ki balang heh, balang rit, baroh. Ïoh kam don ka jingrong doh ïoh. Kim ïalap ïoh. Hynrei ki don kine ki briew jong U Blei la pynshlei U Blei. Ki kren bha mynta. Hynrei ba bun ki ong kam don ka jingrong doh. Nga ïathuh ïa phi ka don ka jingrong doh. Ha ka 7 tarik, ha ka 7 tarik u bnai May jong u snem 2020. Hapoh ngi long jingïaseng hangne, shong hangne gallery, shong hangne phyllaw. Ba bun paidbah. Ïa i mane jong kiwei la hangno. Te U Jisu u pyni ha ka 7 tarik u bnai May 2020. Pyni ïa hapoh bneng. Kata ka jingkyrkhu kata ka miej. Ba kata ka miej kata ka jingkhawai. Ong U Jisu, nga la pynkher mynta. Nga sa wan shah. Nga sa wan shah. Kam tip lano wan shah. Tangba nga la pynkher ba sa wan shah. Ban met sa tai. Kam dei ne. Kane ka pyrthei bad ka jadoh ka don ka bneng. Hangtei ha bneng ka dep ready. Ki angel ki la pynkhreh lypa. Welcome ki khuid na pyrthei ban heh. Nga mynta nga ong Trai, ai bor ïa nga ban skhem. Namar ba nga thrang. Nga ong ïa ki paidbah, kato ka 7 tarik, jingïaseng. Don pdeng phi mane, teman. Mar baroh phi la ïa shong ïing lut. Ki don kine ba wan na thaiñ Mawsynram, na Oba, ba wan Shillong, ba wan na thaiñ, ïa. Ki don ba wan hato ka bnai. Ki wan ïaseng lai. Ki ong kumno phi lai. Ong nga da duwai, hato ai ïa U Blei. Te nga ainguh ïa U Blei ha kane ka step ruh. Ngi don U Jisu. Haba don U Jisu em ïa phi, ka don ka jingkyrkhu. Lada ym dei U Jisu don ha kane ka jaka, nga ruh ngam lah ban leh ei ei. Namar nga dei nongbuh. Nga sngewtynnat ba U Jisu u la kren lypa ha ka khan, ha u snem 2007. Ïa kane nga la kren ha jingïaseng paidbah hangne. 2007 u Trai u la kren. Ka la shai, ka la mynta ka shai. Nga shu ong khublei shibun. Nga haduh mynta nga ainguh ïa U Blei da ka tang ka jingai. Ba ki briew ki wan hangne ym dei ba nga lah ban leh kine ki baroh. Nga don uwei u nongïalam. Nongïalam uta dei U Jisu phi. Te phi ïa phi ïa ba U Jisu. Ba me U Jisu em u hikai ïa ka. Kumno u trei ka kam de ha ka lyngkha. Phi ngeit phi meh. Lada phi ïoh ïa ki nongsharai em. Ki nongsharai jong phi em. Nga tang dei nongsharai. Nga ma nga dei tang shukri bret. Ïa wan ne wan na West wan. Ma phi ïa wan ma phi ïa pang. Dem de. Tang ba phi don la jong kita ki nongsharai. Israel phi don ki nongsharai. Dem de. Phi balang ma pher pher ne phi don la jong ki nongsharai. Lada phi ïoh ki nongsharai kiba ïa kane ka la im. Te ba ïa ne la. Good. Ha, la ba long. Hati na ta ki. Iti ba. Te ba mi ïoh ïa kata ki ei ki ei. Ni stone shakti. Ba mi duh ïa kata. Ba duh ïa kata. Sing khawai ba. Ïa kata ka khadduh na ma ka tuang na ma ne. Ba ba long ïa phi ïa ka step. Tang ni kawei. Ba kata ka long. Khuid jingmut jingmut. Kaba ar. Ka nguh ïa ka ktien jong U Blei. Kaba lai. Ka la dei ka por ïa phi ba phin jied. Ka la dei ka por ïa phi ban jied. Ha kane ka jingdei sngi Trai Margaret. Mynsiem Bakhuid ban ong kumne. Shuwa ngin trei phi ka khubor. Ha ka 24 tarik bnai ba 3 2022. Bun ki briew ki tip ïa U Khrist. Sngap. Bun ki briew ki tip ïa U Khrist, ki tip tang, ki tip U Khrist. Hynrei ki khlem mut ïa u. Bad ki khlem leh ïa ka hukum jong u. Bad ïa ka jinghikai jong u. Kawei ka jinghikai, ki dom, ki dom ka shong. Ki ngeit phi ngeit ka shong, ki ngeit ong ïa phi ngeit. Kaba nyngkong ka jinghikai Jisu ka long kumne. Ka la kaba mo. Ïehnoh ki jinglong jong phi baroh ki pop kiba ju leh. Ïehnoh. Ta ka dei ka mission jong Jisu. Ba uta uba ngeit na nga, yn pynbaptis. Yn pynbaptis. Uta uba ngeit na nga, yn pynbaptis. Ka mut pynngam. Ym dei ba kumba pyrthei ka leh nang. Kaba lai. Ba phi ïoh pdiang ïa ki jingai u Mynsiem Bakhuid. Kita lai ka mission jong Jisu. Te dei da ngi fail mynta. Namar ngim ïoh ïa ka foundation ka nongrim kaba biang. Te dei da ngi phi ki bok ki khynnah. Shano ngi jah mynta. Te ngam kwah ba phi wan hangne baroh phi long ban shu wan mane ban lah ïa Jisu. Ïa kine bun ki briew ki tang press. Ki tang leh ïa u hukum ban bud ïa ki jinghikai. Don uwei para, ïa, sngewbha jinghikai phi. Don uwei pa ïa, uwei pastor kan. Te u ong ne nga kwah ban leit noh. Tymmen ke. Tymmen. U ong kwah ban leit noh nga jynjar palat nga shong ha kane ka pyrthei. U dei u briew ba lagi seng, uba smat bha, ba ïeit bha ïa ka jingduwai, u ïeit bha. U phohsniew kan, ha kawei ka miet phohsniew. Ani ki sngi ba ka phohsniew to phi. Te phohsniew ïakynduh ïa u Jisu hangta. U pat rung ha ka khyrdop. Te u Jisu wan kren ïa u, ong, me pan leh ïa ka hukum jong nga. Lada mem leh, peit ïa ki lynti jong me kaba dum. Ngan pret ïa me. Ata ba kaei kata nga pan leh? Ong, balei nga ha ka por nga don ha pyrthei, nga ruh nga la pyndep ïa kane ka jingpynbaptis. Balei me eh ban pyndep? Lada mem kohnguh ïa nga, ngam shah me wan ha kane ka jaka. Ngan pret me shisha. Kyndit mar step, tu kmen, tu peit, phi mar step, ka la wan pyndep ka jingpynbaptis. La kmen ba. Ïa ka sngewthuh ni sa. Nga ruh nga ai phi, ngim ong ïa phi pyndep, ba ka shong pat ha phi. Namar ba phi don la jong jong ki jinghikai jong phi. Ha, hynrei nga pat hikai phi na ka ktien ka jong U Blei. Ba u Jisu la pyndep ha u la jong nga. La pyndep, la shu shah, ko wan ka shu na pyneng ko, une u long u khun jong nga uba nga ïeit, uba nga sngewbha. Ïa kata kane ka treikam jong u Jisu. Balei ngi tyrkhong haduh katne? Ngim ïoh ïa ka jingïaid. Thik. Te paralok, shuwa ban mih nangne, duwai ha U Blei u pynshai ïa phi. U Jisu mynta u la ïeng ha jingkhang. Mynta Sunday, ha ka por 3 baje janmiet, i don ka jingïaseng. Paidbah shisien shi bnai, ïa ka nyngkong Sunday. Te ngi don hangne, bad ha 5 tarik bnai April ruh kan don ka jingduwai kyrpang ïa ki samla, i khosong ïa phi. Kwah ban ïa poi lang sha ka jingmane ha U Blei. Ta kmen ïathuh ïa phi. Ta kmen ba U Blei haduh mynta u khlem shah ïehnoh ïa nga ïa kane ka kam hangne. Nga sngewbha ïa U Trai. Ngam kwah ïa ka jingsngewbha, jingsngewbha bad la. Ngim kwah. Ngi kwah ban ïoh ïa kane ka jingrong ba khrap shuh. Mynta ngi pynkhreh ïa kata. Pynkhreh. Kam sngewbha. Kata ka wan pastor ba thok, U Jisu ba thok. Tang ba wan kum. Tip, ingat, ingat, kata pyrshang phi. Kane sngewbha. Kan wan. Kan wan kane. Ha ka por phi por khat kan wan. Ki briew ka enjoy. Ha kata ka por briew shu jah. Jah rai. Hangta ka pyrthei wan da ka bynta. Nga la thrang palat ki kwah ban wan noh kata. Mano ba kwah ïa kata? Kwah ne. Bun bun ta ki puthi ha phi. Ïa ïoh ïa U Blei. Ki wan ha kane ka, ha kane ka step. Ki ïohsngew ki kane ka jong ki shkor. Ïoh ba, wan tia, ba dam. Ha u Soitan, si, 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 si. Shim noh ïa ki, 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 ki. Soitan u rung biang. Wan ngeit re. To ka shooting, shooting bit, oh, tama. Soitan u pynshoi. Pasu dei, kam dei. Bot. Hadien si, ka long buta. Paralok, la phi wan ïa kane ba em, phi wan tang ban khia ka doh em. Phim sngewthuh pat ïa u sngewthuh. Hooid, ngi donkam pynkhia ka doh da phi. Ngi donkam ïa u pynkhia. Hynrei lada phi thrang ïa u mynsiem, wat ka jingpang ïa phi ruh, shuh shuh kan sa jia. Long ïa kawei ka kong ïa ka. Long kane ka khun jong phi kane ka lai khoh ka sti. Ka da phi ngeit. Phi wan sha ha bynriew. Kwah ïakynduh ïa u Jisu. Ne khun phi tang asi kan bam ja noh, kan kren noh. Kan ïaid noh. Peit kane ka khun phi ki an ba. Ka shu ïa. Nang kren, nang ba, nang tang ban ïa. Ïoh la phi wan na bynriew, phi wan shisha, da sha shisha kan khiah ka khun phi noh. Lada phi shu wan pyndonkam, phin ïohi. Mynta la ïa kumba wei wei. Phi shu wan shu wan pyndonkam, phin ïoh. Phi mut ba ïoh, shu ïoh. Ka ïa U Blei. U Blei u ïa ka dang jong ka kni, ar sngi. Te ka la wan biang, to la ïa. Te. Mynta ong phi duwai phi ïa wan. Wan ïa masa phi. Duwai. Duwai. Phi ma ju bam tei. Pan bor phi la ban jop. Phi ma ju dih sikret pan bor phi. Namar uto um dei ba pha. Tei ba sniew. Uto dei ba sniew, shu dei ba sniew. Nga la ba long ba spah, shu dei ba sniew. Balei nga ong ba sniew? Man ka sngi nga wan pat duwai ne. Te nu pang cancer, te nu pung shu. Tang mynta bnai March. Pat ka dei pat jingdang la poi spah tam. Ka la pioh. Te spah tam, tang mynta bnai March. U pang cancer. Baroh ïa long Khristan. Hi la ïa seng da kai kai phi mo. Ka kling khnang diang phi jui kai balang na phi. Wan nam pam ni wan di ni. Em, ju kren. Te kita ïa mata kita ïa mata. Ai ngi U Blei. Nga sngew U Blei ai ngi ka mynsiem ban ïa ban kren. Ïa phi pro ïa wan ngi sngewbha. Nga sngew ïa phi ynda la kren. Ynda la mat jingpang lut da ki la. Ai ki mo. Ynda la pang ni jingong ïoh ki shu. Shu sumar, shu sumar de. Sumar na. Leh ngam tu. Tang ma phi ha kane ka step duwai. Ngan ong Blei. Bina ka kamra jingduwai. O Trai ai bor ïa nga. Ai bor ïa nga Jisu. Te duwai nang berkhot. Trai ai bor ïa me ko Jisu. Holy Baba Shaka. Trai, ko donha. Kaba itynnad bha pynpaw U Trai ïa ka step. Ïa ka number 7. La ka bar bad ka ding. Number 7 jong U Blei u don hapoh ha ka jaka ka jong u. Ïa i mynta pynkut pyngngad. Number 7. Atap da ka ding. Ka jingmut ka long kiba ïai shisha ha bor U Blei ki ïai bad ka ding jong U Mynsiem Bakhuid. Tang kiba kohnguh ïa U Blei. Kynthei ba shynrang. Kumba long ha ki por jong ki apostol. Ha ka por jong ki apostol kiba ngeit ha kata ka por. Ki dei kiba ngeit shisha ha U Jisu. Ki kam ba ki jia, ba la kin peit, bad ko ki ïaid. Ym dei shuh ki jingshakri Blei jong ngi. Leit tang ha ka sumar peit. Kam ïa rai bad kiwei kiwei de. Mynta la dei ka por ïa phi ba phin ïoh jingpynkhiah na U Jisu. Tang sha ïa phi tang kam pynlong. Tang ba tang kito kiba thrang, kiba sliang, kiba ngeit shisha kin ïoh pdiang ïa kata. Kane ka dei ka jingpyni Trai mynta kaba ai pat kine ki kali ba lieh. Kine ki kali ba lieh. Ki kali bneng ken ki paw mynta. Tyngshaiñ bha ïa ki kali lieh. Kine ki kali kiba tyngshaiñ. Ynda phi poi sha bneng ken. Ynda phi la poi ma phi ken. Ynda phi poi te ngam tip ïa kata. Ynda phi la poi ha bneng ken. Phin ïohi ïa ki kali. Kine ki kali ba tyngshaiñ bha. Pynlong bha ïa kine ki kali Trai phin ïa 2015. Mynta ruh phin ïa biang. Ai nguh ïa U Blei. Pynlong bha ïa ban pynkhreh shimet shimet. Pdiang noh ïa U Jisu. Pdiang noh. Wat pynneh ryndang kum ka por jong ki Khristan. Phi pynneh phi kut babe ha ka sngi. Wat sngew niam than, buh ïa ka niam shadien. Buh ïa U Blei ha khmat. Buh ïa ka niam shadien. Buh ïa U Blei ha khmat. Phi leh kata phi long ka briew ba tyngshaiñ. Sa peit. Ong U Blei. Sa ong sa poi kumne. Buh ïa ka niam shadien. Buh ïa U Blei ha khmat. Phi buh ha khmat ïa U Blei, ka ïing jong phi kum ka bneng. Lada phim buh, ka lumbar shuh shuh shakhmat. Ong U Blei, sngap maham Blei mynta. Lada phim buh ïa U Blei ha khmat, na shakhmat phin kulmar, phin nang kulmar shuh shuh. Sngap ka wai jingmaham mynta. Lada phi buh ïa ka niam ha khmat, phin nang kulmar. Lada phi buh ïa U Blei ha khmat, phin suk. Jied ïa kane ka jingkren Mynsiem Bakhuid. Dei Pastor Steve kren. Sngap ka wai jingkren Mynsiem Bakhuid. Phi buh ïa ka niam, phin kulmar. Phi buh ïa U Blei ha khmat, ka ïing jong phi kum ka bneng. Haleluia. Ngi duwai noh. Ngi duwai nang sngewbha ïa U Blei ha ka por. Trai, me la ai kane ka jingmaham. Ai por ïa nga. Ai por. Hare ba shakari ïa nga. Hare ïa nga. Haleluia. Yes, Lord. Me long U Blei. Nongpynkhiah. Me long U Blei. Nongpyllait. Me long U Blei. Ba pynpeit ïa ka mala. Haba mynsiem. Bri ki kpa. Ba ka ïohi ïa me ko Jisu. Haleluia. Kyrkhu Jisu. Kane ka step. Ba kane ka sngi baroh shi sngi. Khublei shibun ïa kane ka khubor kaba me la ai, A Blei jong nga. Ha kane ka step ko Jisu. Ba la kren. La ngi buh ïa ka niam ha khmat. Ka wan ka jingeh kaba khraw hadien. Hynrei ngi buh ïa me Trai ha khmat. Ka long kum ka bneng Jisu. Oh, praise the Lord. Ai nguh ïa me Jisu. Ngi buh ïa me ha khmat Jisu. Me long u nongïalam Jisu. Jisu me dei nongïalam. Jisu me dei nongïalam. Me dei nongïalam. Khublei shibun. Khublei shibun. Don na pdeng jong phi kane ka system. U Trai u ïathuh ïa phi. U Trai u kong ïa phi ba phin phai shuh. Ai nguh ïa U Blei ïa phi da ka mynsiem bakhuid. Haleluia. Khublei shibun A Trai. Ha ka kyrteng jong U Jisu. Amen. Katba nang duwai mynta, ngi U Jisu u kñia phi. U rkhie pat. U rkhie. Te hangne ki bnai ba dep, ka don kawei ka khynnah samla rit. Te ba sa rung hangne hapoh ka kamra, ka kai kti kumne. Namar ka jaka kam la ïaid, kam la kren. Ka kai kti kumne. Mar ka kumne, kti jaka ka beit. Ka ong, nga ïohi U Jisu don. Te mynta nga ïohi U Jisu. Kane ka jaka hangne kam dei don. Kane ka jaka hangne la saiñ da U Jisu. 2020. La ïalam U Trai Jisu. Naduh 2010 u ïalam haduh mynta 2022. Ki nongpop. Ki paralok, ïa pynwai noh ïa kane ka jingïaseng. Ïa pynwai noh ïa kane ka jingïaseng. Kane ka step, kane phi. Ha kane ka sngi Blei, ngi don ïa ka jingduwai tang kum ka jingpynrit. Ha ka por 9 baje janmiet, ngi khot sngewbha ïa phi. Ka ban wan, wan. Nangta ha 5 tarik u bnai February, 1 baje nohphai sngi, ngi khot sngewbha ïa phi. Khamtam eh ki samla. Kumjuh ïa phi ki mei ki pa. Kino kino kiba kwah ban pyndep ïa ka jingpynbaptis, ban kha arsien, ka suk na uta ka jingkha arsien. Ki don ba kylli ïa nga, Pastor, kaei ka jingkha arsien? Ka jingkha arsien, ka jingkha arsien ka mut phi la kha, ïa mei phi la kha ka doh. Kaba phi donkam ïa kha ïa ka lade, ba phi donkam pdiang ïa U Jisu ban pyndep ïa kane ka born again, ka jingkha arsien, sha ka jingkylla mut ban pyndep ïa kane ka baptism. Ban pynlong, no, kata ka dei ka jingkha arsien. Dei, hooid, ngi kylla mut shuwa, hadien nangta ban pyndep ïa ka jingpynbaptis. Te une u briew u dei pynbaptis, lane ka kynthei shynrang. Ki kren sien kim kren shuh. Thoh tim kim thoh shuh. Die sikret kim die shuh. Ban bishni kiwei kim don shuh. Ka jinglong ri kim don shuh. Baroh ka la duh lut. Bad u long juthaw ba thymmai. U Blei pat un ïalam ïa u lane ka kynthei ne shynrang. Ba ki long sha ki Khristan kiba ki nongbud ki jong u. Kata ka dei ka born again, ka jingkha arsien. Te ynda phi la kha u Mynsiem, Mynsiem Bakhuid u hikai ïa phi. So, kata ka jingsngewniam don shuh. Te lada phi la ïoh kane, hangta phi sngewthuh. Lada phi pan ba phim sngewthuh, para baieit, kata ka pynshai. Ba don ba kylli ïa nga, Pastor, ka mut kumno kane ka jingkha arsien? Te pynshai ïa ka step ka dei kata. Mo, to U Blei ka kut, te phi kwah ban pyndep, sa ai kyrteng ïa kine ki para ne, namar ba la pul por ki la ai kyrteng, ngin sa phone pat ïa phi ïa la ka por. Ka pali jong phi, don, don jong phi ïa la ai kyrteng, ka pat poi pali jong phi, te ynda la poi pali namar ba bun palat u nong ai kyrteng. Namar ba shisien ne, shisien ne 30 ngut, 50 ngut, 60 ngut, ba la bun palat paidbah. Te abi mo poi pali jong phi. Te to U Blei u kyrkhu ïa ka step. Nga kyrpad ïa phi duwai jur ïa nga. Mo, ym dei ba suk ïa nga ban kren ïa ka khubor man ka sngi. Nga kynmaw shuwa ban pynwai ïa ka jingïaseng, nga kren ïa kane kawei ka jingkren. Bun ba dom ïa nga ïa phi. Dom briew. Kata ka dei 16 tarik u bnai November 2019. U ong kumno U Blei ha kane ka por, ngi la thoh hangne, record hangne. U ong kumne, U Blei u ong, ym don balang shuh kaba khuid kaba shisha ha ka pyrthei. Ban sa khang tala noh. Ki dom ki nga ïa phi. Ki kynnoh ïa u. Chloe mynta. Ka niam. Haba phi ïa ka jinghikai niam, phi mad sha. Phi jai U Jisu. Shu kmen phi. Amen. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Amen. Ngin duwai na ka jingduwai. Ba ha kata, sa Shu ïa mih na ka jaka, ngin duwai na ka jingduwai. Shu da kham duwai. Dei u pastor u Jisu kane, na ka jingrwai, na ka jingrwai sha mynsiem kaba long jong U Blei. Ong sha ïeit man ba rwai mynshuwa kynmaw, ong haba u kner ki kti ki jong nga. Dei u da Blei u la kner ki kti ki jong u.